Khublei phi shisien pat ha ka video jong nga. Te kane ka por paralok, ba i bthon jong nga, ngam don ei ei ban ong ïa phi. Namar ba kane ka message ka leit specially sha kito kiba jealous, kiba bishni, kiba wan comment sniew ka video jong nga. Hooid, ngam shu lehraiñ ban ïathuh ïa phi kongkong ba nga dei ka dkhar. Bad nga sngewsarong ïa lade lada nga dei ka dkhar ruh ngan ïa wan kren Khasi. Bad phi ong kumno ïa nga ba nga kwah burom wan kren Khasi? Ym dei ba nga kwah burom. Nga dei hok ban ïoh burom na phi, namar nga ka dkhar, nga nang ban kren Khasi. Phi pat, phi nang ban kren aïu? Nga ka Khasi, nga ka dkhar lei te. Nga dang long lada phi ong kumno kumno ruh. Phi te ka Khasi, lada phi leit sha dkhar. Tang 2 snem, nga nud ban challenge ïa phi. Lada phi wan em, wan phai biang shapoh Meghalaya em, shapoh Khasi em. Phin present ïa lade kumba phi dei ka dkhar. Wanrah ruh sa u lok ba jrong tymmen katne. Tah sa utu u syndur nangne. Kumba thli u sdei. He? Namar ka don ka kyntien kaba ong, da kata la jur ba phi thew ïa nga, yn thew lang ïa phi. Kumba phi bet kumta phin ot. Te phin leh kumno? Shuwa ban kynnoh ïa kiwei ong, da peit shuwa. Da nang ban kynnoh, da nang ban kren, ïoh khamakha ban ngat ha lade kein. Mo? Phi wan comment ïa nga te. Phi ruh sa don hi ba comment hawei sien. Hangta kin phin sngewsngap. Phin sngew kumno ïa lade lada phi sa kynnoh ïa phi kumta? Phi la i ki shyllangmat wat jong nga ba nga dei ka dkhar? Thoh ba nga dei dkhar? Tang lada nga nang ban kren dkhar hato nga la dei ka dkhar? Tang lada nga nang ban kren Nepali, mut kren Garo, mut kren Phareng, mut lane kren kano kano ka kyntien, mut hato nga la dei kita seh? Phi ruh phi nang ban kren Phareng, hato phi la dei ka Phareng mo? Phi dang dei Khasi em? Of course, nga ruh nga nang ban kren dkhar te. Hato nga la dei ka dkhar? Mut lada kiwei ki nang ban kren da ka ktien Khasi jong ngi, ong, wow. Bas, i nang ban kren Khasi. Lada ngi ki Khasi ngi nang ban kren da ki ktien jong kiwei, mut ngi la dei ki poh jait, ki poh rati. Ngi la dei ki khar Bangla, la dei ki khar Nepali. Ngim dei shuh ki Khasi. Khublei shibun mo tang ba. Khublei shibun shi hajar nguh eh. Lada nga bakla em ki jingkren jong nga, map ïa nga. Ngam mut re ba ngan sngewsih ïa phi lane ban challenge ïa phi. Ym don ei kumta. Namar ngam tip ïa phi phi sah ha ei em. Ta ka dang. Bad sa kawei de, phi ong ïa nga ba nga dei ka bieit. Phi ba stad mih madan sa ei. Balei phi peit video jong kiba bieit? Ym peit re. Ba bieit te peit para ba bieit hi kein. Okay, darling? Mwah, love you.